Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingatan telai hapdeng kinong ilam jong ki ar dor barsnong ka ilaka rembai bat kinong ilam jong ka umpershin kalanang beteng hadu menta menne bat menta ka kenti kadaina kaliang jong kinong ilam jong ka umpershin ban penkesan yala kinia ki jutang ha ka baidei bat ka jingya ithu snong ya ka umpershin da ka Jaintia Hills Autonomous District Council haba penkesan halor ka jinglong snong bapura jong ka umpershin kinong ilam snong ka umpershin kila kentu ya kinong ilam jong ka ilaka rembai bat ki ar dor bar snong bahaswa bakin persha ni dawa weng sanat kideban petshwa ya ki rule book jong ka GHATC kila kamba ka jingyo snong bapura jong ka umpershin ka longkat kum ki sakhi satar jong ki nongrim ki baskem namar ya ka umpershin laseng nadu ki snem shiajar khandai spa nyopho bat kala don ru hapo ka rule book jong ka GHATC uwa he snong ka umpershin uba Johnny Suchen uloong ba ka snong huroi ka hapo ka reserve forest narpo kat ba ka umpershin ka don shabar bat ula kerpat ya ka tenat klau ka sorkar jilla ban shimkhia ban penbet ya upot usam ringkat bat ka ilaka khnang ba kan lat ka jinghuri hura nga kumbu he sinong jong sinong umpershin nga ay kuble kerpang ya ka JHATC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council bakala perskam ya ka sinong umpershin ka bapura lengbat kini ki pajba jong ki maksud sinong jong sinong umpershin ha kini ka singi ban paus ka perthai baki don ka jikska kuman ka bakraw na benta baki long kita jong sinong jong ka lawe ka jat beri dumi ko ka sinong namar ni ku sinong umpershin sibun ki snam ngilalek idon na pedang ki e ki eryong henry mentapat miliyo ki jing lek loy nyai ka buram cha ka JHATC ba ublem dorkat bati ba nang yalam ya ka JHATC ba kila bersincar hok ya ka khas ya ka Jaintia Hills Autonomous District bat ya ka jat bunriu ko jongi bang nang soy nang roy purum pere na ka por syakor ba kilong ki bri bati ba kemau ba kisepting ba sincar ya ka buram ka akor long briu dengan ngamdon eru amban ai kin re ai ba ka jing kermen ba kilong ki bala bersincar hok ya ka jat bunriu tingi hapo jo ka Jaintia Hills Autonomous District bat rengkat ru kini kendet ki pusai na kaliang dunga kum wahi sinong ba na kaliang kene ka sinong roy bat ka sinong umpershin kat kum kini ki map bat ki benri jong ka narpo reserve forest ba ka huroi ka don hapo reserve forest bat ka umpershin ka don shabar jong ka reserve forest tengi kepat ya ka forest bakan simkia ban pembek yu pudusam dengkat bat ke elaka nang balaj di muri hura mal kini ki jing sok jumki leng ba kini ki social media kilong ke bayalam bakla yangi kum kinong sinong ka sinong umpershin wat yangaru uba Johnny Suchen kawan sekejing sosial terhadap hadir mengapur kapat kene kalau baro kejing yalam bakla jong kini ki brio di banda bar kedai kata ke sinong huroi lah leng bat ke elaka rembai mang jong umpershin iwan ban sai api ki media ma halor kejing kentho jong ki brio jong ke elaka kumu ma Justin Dekar ex MLA kunjur ma join pertuk ex MDC jong ka batau lo kadong dan ngi wan ban prisai hamne ba ngi kajing yo snong bapura jingi katum isakhi katum kanongrim ka baskem ka ba ka umpershin kaladon pa ladu kisnam dai nyo peu kumjuru ka umpershin kaladon apo ka rule book jong ka JHATC apo jong ka elaka rembai serial number ka ba khatsan katum ka amamen at ka ba khandai pulai te kumsa nga kwa ban ong kowe ya ki briu jong elaka ma ki shwa bakin persya lane shwa bakin dawa ban weng ya kasanat jong wehe snong jongi kila dai ban pe shwa ya ka rule book jong ka JHATC kawero nga kwa banong ya uma lokal MDC jong ni Dr. Sanki Sangpung mulai sya ilam bakla hakini ki arsnong kum ka huroi bat kalah leng ba ong baka ba kinong song snong hapo umpershin kum ba kandai pel na kandai pesan persen kidei kinong song snong ka huroi
Ini kilong kiba klem long rim mat kilong kiba lomler. Namar ni ke senong ngimyeng halot te kilong rim ngiyeng kat kum kilong rim la jong jengi kumbala seng ikan aduk senam ndak nyopeu. Sebuah rumah aku percaya ya u badris ke tri jong elakar mbai u balus wer. Ba uang ba persin itu ya persin. Agak jing isyak persin kalau don hapo jong kerubu jong ke JDC kat kum kini kot bangidon menta ba kapeni ba u sekretari jong ka sekretari bodri jong ka ilkar mbai umpe beniak bahai kot kislah ti badon hapo office jong jong ga snong persin ngawan ne ban pisai ya ke jong tho jong ki ar snong kata snong huroi ba ke snong la halin ke balong ke ba klem nong rim bar ida pat juru ya ke jong tho jong ka ilkar mbai namar ba la ngi page ya ke history jong ke snong persin namar ke persin di kala don la ke jong ka school jong ka LP school persin ke bentang yeng hang ne haklau jong ke school namar yang ke school la snong rim ya ka nadu snem hajar kendai spa kendai pho kendai ba lang ba kani ke school sibun bagi spangut ki kena school ki blayo jinglang ki start ba lan tip berpuli yu a yu b ki di hadu ba kilapoi ki kadan ba per don nak deng juga ki kena jong ke snong ki blayo ki trei jong sarkar ba per wat yang ya la diru nganang ba ban puli yu a b ki di hadu lan lat dengan lai ya kelas 5 di ke school ta kadau ba ka jikun tho jong ki ar snong kelong ko non rim namar ba kom persin ki la don ka jong ke school nadu snem sehajar kendai spa kendai pho kendai bat kapar ba ka jing tho jong ki kalong ka bonon rim namar ba ko persin kalayo ka jong ka skim kata ka skim umkor ka ba kiyo na tapi i department house name ar hajar ba ki apply te kumta ka PhD department kala penmi ya ko order ban pentre ya kan skim de house name ar hajar kumta kala ya ka jing tre kala ya ka jing tre kada adu snem ar hajar halai bat ngesngeu ban ai ble ya umah ya kontraktor ita ada ima lamsin pensong ibala tre bhai kini ke ungkor jongi hadu menta meni bangi yo bendi beron kam ya ka dei jing tre bha jong ni kontraktor bakal umah lamsin pensong banak senong lahling bat kebalai kata bakos ke umpersin bakal dei senong bapuran nadu na bakayo ya kani ke youth sport club bodar umpersin nadu snem jajar kendai spa kendai penyu ba kala don kini ke ristar jong ni klub ba hadu nadu kita ki por kita ki snem kini ke klub kon ra ikanam ko borom jong snong namal ba hakijini la kai ki fit ba fer marjan di snong kala yo ru ban pur ya kanam job kata kedi ke borom ba kini klub kon ra ik snong persin bat ke bastau kata kedi ke snong persin kala yo ru lagi skin na ka bodar area bat na kiwe ru bat hakane ke snong persin ru ka don haka ke balang presbyterian bar ke balang belai bodon hapo jong kenik persin kita kelai ki seki ki ba kendiat ke soi ke bangyo ban pensya ya pi pai ba thantam ni ke snong ki ba ar snong ba kan tho i kenik snong persin ke balong klem ki nong rim klem ki kot kisla ba kiyo mangi pat ku snong persin ni piang ki kot kisla thantam ni school ki ba nong snong jong ko persin kedrem jur lor kate ke jing kan tho jong teyo pilin yong ba ukam ba udai nakadong persing dan kalian jong ko persing kamdon kadong handai kade kesnong pura namar ba ukentho ba ong ba udai userman unong yalam jong kadong handai hapo persing dondong handai de tang kesnong pura namar ubriu ubadangwan haji te kisnem arhajar arpulai ulong ru kum unong belah hapo jong gane kesnong kamdon kejintip na kabanta jong o bat kamdon ru kajing yadei bat kajing titli jong kesnong kuno unut ban kentho ya ko sunot ke yadei lengba kajing yo jong majoni na kabanta kesnong